Kakubor sapang ka jingkhi impat kale BYRTONG handrai mensim ongsai bahaki ya ke bakhatu don ke ban hapno naga jingkhi daka bapan syukur ya ke mensim basyukur bat baka jinghi kai kiksu daga jingle asap ki breu ke bakra lam ler bala thang sao ya ke jinghe tip lem chong ki kom da unar sao ong ka sithi ke banang kong sau Timothy sau lanong kadakhot ke banang kong pat ka ba kane ka sithi upol apostol kum ka jinge thul pa ya ka jingi kai balamler hakisngi bakhadu ka ba ong wat ai ba on shem hapding jong phi ba panya yalau khun lane yala ka khun lang bakating lane uba le play lane uba khan por lane uba kren BYRTONG lane uba aiksut lane uba penthame lane uba khan aiksut lane uba le BYRTONG lane uba khen ksut yap uba ya kren bat ki bayap naba baro ki bale yakini ki e ru ki long ka jing ijli how try but na kabanta kini ki jing ijli try bo play jong me ube no yaki nakmat jong me ong ka kitab Deuteronomy khat phra lanong dakhot ka ba sipeu hadu ka ba khat hakini ki peus nem baladem kelong ki por jong ka jingkhi impat kataga niam soitan ka jing aiksut pat punjat kini ki niam BYRTONG lembat ka petklur de ha USA hakas nem khat khandai spa new pheu ladi hadu million tam ki sundup jadu but new pheu person na ka spa jong ki khot khubor kani ka ri ki tho minot pha ya ka khan por katu kan itali na ki school but ki school pa ki torwa jing pule haga kam BYRTONG pat aiksu kaswar pa paunam tam ha Amerika kadai ka civil lek kala long ka khun kalak dak badi ya ki kot chongka kala ong ba khandiat snem menshua don ha Amerika kumba saus pa teli ki swar ki ba kenthup lai pheu ngut ki swar ha ka wei ka kram u DR kuskuk u Kristen na Germany u balong u nong wat jingtip bnia ya ka jingmaneksut u ong san pheu person na ka chispa kinong bilat kilamat ha ka to ka por ha ka rukom maneksut kat batang arngut na ka chispa kibalet jingyaseng hari Brazil kalong khams new shu namar hakani ka ri la don hadu chispa sanpheu tuli ki kot khubor kinong maneksut bat ki jing maneksut kila kala long ka benta jong ka jing mane Kristen hari Brazil hari Italy pat don hadu lai pheu charngut kita kinong le BYRTONG tang hakan nong pa rom ki don hadu lai charngut kita ki rangpa langdo usoitan ha Canada kanyam soitan kayo jingerap pha hadu kumba silak phrapheu 1000 sanspa kandai bu santam ha ka tu ka por na ka sorka ha friend hadu arpheu 3000 ngut ki priu ha ka chisngi ki wat ban yo yaslok bat ka madam sole langba ka telefon palat ya ki sitting na ki khana school ka nongpa Sydney kari Australia kliat don benta ha ka aiksut bat mani soitan kat kum ka khubor ka balang Anglican balang shor la kenyantat la kumba lai million tam kinong Germany sepni kila senyang sakanu makanu ka do sing maneksut pat kumba nyo million tam pat
kilasnya lem. Pat kani kajing start bari. Kani kajing manik suit. Kelanang roy haka pertei kat banang ya kipor kismi. Unong yalam khamat jong kani kai jing mene soitan balaya lam dau Anton Jandor Lali. Lakar san daka balang soitan na San Francisco. Kita khot jong kani ka balang soitan. Kira ke ya ka mas u soitan haka jing ya sing mit chisin chitayo. Bat la kerta wiar yaki da ki sing beriu. Ki mau jing tep pat ki medal soitan. Laki nong lech ngok kai sakani ka balang soitan la juk pen I ya ka plim bakot satanis. Haka ba ki rang bat kan thei bala kup chan yong kira ke ya ka mas yong. Lempat ka kan thei baleng khut kum ka duan jongki. Kita khot baya don lang ki pen bena ya laki jingsun bat jingkwa brai bat unong yalam jongki u ai jingker khu yaki. To ke jingkwa brai ke jingkwa auria samla jongpi kin seiso yaro yo soitan. Ulali ula penmi ya ka Bible soitan. Kabat tho Mark Hongpong ya ke jinghi kai ke yong Jisu ha ka gospel. Kaba ong kumni suk kita ke badon bor. Namar kin yo ya ka khendeu. Lada ubriu uthap ya pi na ka wei ka ngap. Pi de ban thap ya u na ka wei pat ka ngap. Ya kani ka Bible ladi kumbashi million tam ha kato kapor. House nem kat kandai spa neo pusan kumba arjar ngutam ki dileket kila simbenta ha ka wol congress jong kinong aiksut ha ka snong Bogota ha kari Colombia. Kani kajing mane soitan kapur ha ka leng kiri ka perthei. Wat satu kani ka jalan jongi sagani ka ri beit jongi ngiyok sniaw ya kata ka jing manik sut ha kini ki por kibla lech ha ka nong pa jongi ka Bible ka dep ya thu lupa sai ba ha ki por ka jing bisar ba khatu ubriu un kantan pan eno ya ki saujat kipop kaba nangkong kaba penyap kaba ar kaba aiksut kaba lai kaba auria kaba sau kaba tu ong ka kitab jing pen pau khandai lenong dekhot kaba ar peu we to play un kurku ya kini kiktin ba phila ban seo thu khnang ba phila ban yada ban kyar na kini kijing le BYRTONG pat kajing mani soitan kajing mani ksut kapa persha ya kata ka mon kajong play pat ya ka mon kajong Jesus Christ kum unang penim ujangi to play kur khu ya kini kiktin na ka benta ka burom kajong